Kani gade Pati CCTV. Ka Kynhun bahan ripu arngot jong ginong tray Asha ki bahak papo ka Umden Primary Health Center Kriboy District. Haka shitarik uno pra kila Rakhe ya jing dap Shiphew Snem na do bakilas dang ka jing tray kam jong ki na ka benta ki snong ki thaw haka ni ka than banyarap ikinong snong haka pang ka stom pat kham tam yi ki tu kilong kame ki bapon bakha. Ya kani ka jing Rakhe la pelong hamadan ila ka jong snong Umden haka balai don langru MLA ka nong po constituency bolong ru nong ai boj barang ba jong ka sarkar jila u Dr. Didi Lapang nang ta ka MDC ikong Ronak Hamden ka in charge medical officer jong ka Umden PHC i Dr. Jesotun ba Meryl Bonds AM kinong kat kam snong bat kwe hakani ka singila pan ipo ipe ngani ka jing Rakhe na ki jing rwai ba ki jing shat na kinong tray Asha markum jo ki khna ba ki samla na ka snong Umden hakani ka singila samru ya ki jing as ko ba shakilong kame ki bala bot ranti ya ki jing sumar ki khunlong kat kom ka jing ptha ki bor punya jong ka PHC Kajing ai ba gerbang ben riu ba mat yaka kalong yen ka bomdon ka leadership le ka jing nang banyalang ka pra ka gat to pa ba ka kami kilometer lang ka ga yen ka de ban dam jot de ki khon ki sakma pa la ka jong ka sobha ka di ka bam haka pang ya thai rom tip ba ke kamiru dan sa amaroi ba ki khon ni sakma snow ba kini ya sha ga long kom ki no mi kman jom ki man la ye ki don ra en ru we li shnamu but ban yo ki no ya peile kum ya sha ga long ye ni jom ki ndei tam ki pe ki ban kli ya pi ki stom ni ham tam ke ding dei jong ka long kami baki kun joki gibari. Lada ka medical facilities ka din sumar pan kirong hati yung jongi niyo yang juga jikya. Parangong health is well din ko jikya termas pa. Ka khamba ka yung ka koi bakya ubamja tang sisin bapul khan sa bamit bagi ko jikya kin sya sok kin kemen kin ruai yang dawan rap dawan thoding dawan kitba ta yen ka bomdon ke ko dikya la bandon sibun gikali la bandon sibun ke sabang le kila bandu yang semua Kani gade Pati CCTV.